Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Karibhoy Youth Organization kala dawana ka Khasi Hills Autonomous District Council bakadai ban penklan ya ki dorbar shnong nakabenta ban tek lakam ya ki barjela bat ki mendari ki ba jiyo lat ban trai ban khata bat ban shong ban sa lai lut ha ki shnong hatem ribhoy u president ka RBYO ba bayate lang lapang ha ji kran bat kilat pathai kubor ha ka laiterik ujemang arjar khat khandai ha Shillong Press Club Ulayato bakaseng hakajinya kendo ya chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council hakashitarik ujemang arjar khat khandai kala kentu baka KHADC gadaiban penkubor yaki dorbashnong bakindon daki an ki ba perking bat ban penshitamru yaki nong yalam shnong ki baju ailat yaki barjala daka bayatre lang bat kis em ki hima Hakjo kopor ulayato bakaseng kalayathir sani bha bat UCEM ke district council hakabay day bat ke jing perking ya ke jing I license khai bat ke labor license daka KHADC shaki barjala kalian jingi kum kaseng idap dak jing sukya bat ka jing susi thang ha bangin pet la bun tili kisnam ki blaya hadu kanika jing ki jo kanika VAB jo kanika village admission bill hindra hadu menta kam semla urlong lane ban yo bor pat ekte kerbasnom tenre kumba menta nagalan jingi pat ngidon tangawai ya kawa tangawai ke jingtumu jingi galong ba kumno pen klan ya ka dorbasnom hi kibran po jeng temre boy borgawai namar kumbangi i hakini gi singi gi menta ke jingtrot jeng dorbasnom tinglawan ban ekran te po district council kumno ban pen klan nane kumno ban ai borno ya ka dorbasnom om hakira basnom namar ka dorbasnom ka kenthop ya borok kipat ba nong sosnong jong snongi om de jong simet lane jong we lane armut buan pet ya kata ka snong kathau namar dorbar snongi keren kam yengi pat ba kumno bagin rai kumno bagin menjur iki baro te kumbangi i menta wat kibawan nasabar kumno bikin wanrung halaki snong kantam kibro kibana sabar jonga jela gejui kumno bikin yorung mane ban yo buhai snong aman lagi snong kithau kibro po jonga themre buhai borokoi te nakta kata ngi naglang keseng ngikin tu ya kan district council ba kan simkian halor kan ya benta ya kumno ban penklano ya kan bosnom kanang ba ngilak ban tek lakam ya kita ki jigsneu lane ya kita ki kibro kibana sabar kiban wan buhai snong lane kiban wan ban let dan bor ki wiwi pat kiliang ning ba kan ke press conference ni mana ya barok ki nong kam snong nadu ki dorbar snong kantam ki dikot ba ki stip dorbar snong ki ba ju aila ki bar jala ban rum ban shong ban sa haki snong ki tha namar ba ni ba lada ki dorbar snong ki aila lan ban shong ban sa ki brio ki ban bar ngasngo ba klem daya kat ko makendon ke district council nang bagi level license trading license ngai ko ra ya ke jingrong ke jingmi ke jingbun ke jingjele jong ki bar jala po ka brio hinyo trap jongi te kum baro skata ko ngi nakaliang kasen ngilap babun ki nong kam shnong nadu ki nong ilam shnong khamtam ki rong ba shnong ki extip dorbar shnong ki juyai krop ya ki bar jala bandrung lai lan hapo ka shnong ke jong ki te ban nakaliang ka jungi kaseng ngilap ba dei ki dorbar shnong ki ba aila ladangi we pu nong shnong ladangi ya la ban te nakam ya ka jingwan rung jong ki bar ki brio ki banabar kalau ka basuk ban te lakam ya ki bar jala hapo ka brio nyo trap jungi te nakaliang jungi kaseng ngidap ka jing smukhya ka bakhra halor kini kimat tak ada longi ra ya ka mat banyak keren ber district council nomor kumbangi tip ka district council ka gesti ada nam ta kabri ber nyo trap ka jungi te halor kata kan urem ni ra ya kan kamat ni keren hapo kamat yung CM ha kate gasni te ga e ka bangi dap ka jing sumrengo nakaliang jungi keseng kalong ba ka district council kidon ya shibul ki an hanre ongdon pat ya kimat rikam bantrei banyada ya gari ba kajai banrio kumbangi ki pat ba nitip ba ka district council ka de kita kar sti ya da jongi u khun khasi khara te halor itaimat ni kwa ya ila pasat si district council ba kidai ban sinana ka jong ka kindon trikam kimat trikam jongki bante lakam ya ki nong ilam jong kisnong kamtam ki dorbar snong namta ki jingwan ruker that jong ki brio ki banaba te dei halor kata tengila ya keren te la pasat wong ba kala bande ba unya trilang bat ki siem te nakaliang kata nakaliang jongi keseng
dawa nak di kapor kapa mentah ba nang ni sekmat kaseng kan nom song klikti lada kalap paki dorbar snong kinong yalam snong nang ta ki no kino ki rishimat ki shim kabu ban yadai ki priyo ki banabar klem daya nang ba ka district council nadu ka trading license labor license ni sngo ba nakalian kaseng ngin ujor bet persya iki hakmat jongka ladaki nong yalam snong ki le persya ngin ujor hakmat musi haka yi derbar sim hima meliam bat kiwe ki hima tenata ngin ujor ke district council ngin pet hatu ka district council kumno kan le ya ki priyo ki bele persya ki baju ri ki baju kuduk ya ka ri ba ka ya ki ni ki bar la ki bom ki bayat la na ka district council